Pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel. Ka film ba ngan batai mynta ka sngi ka dei ka 13 Sins. Ka film ka sdang ha Australia ha kaba la khot ïa u professor sha u microphone ban ai jingkren. U sdang da ka jingkren shongshit, hynrei hadien u kren da ka jingkren sniew kaba pynsyier ïa baroh kiba don ha kata ka jaka. Kawei ka samla na ka komiti ka pyrshang ban pynsangeh ïa u, hynrei pynban u professor u wad ïa i shympriah kti jong ka. Baroh ki phet ha ka jingtieng katba u professor u khur ïa itai i shympriah kti da ka napkin. Hadien ki pulit ki poi ha kata ka jaka bad haba u professor um kwah ban ïatreilang bad ki, ki pulit ki siat ïa u. Ha ka jingïap jong u, u pyrshang ban shim ïa ka phone jong u, hynrei um lah ban leh ei ei. Ha ka shnong Louisiana, u Elliot u ai khublei ïa la ka lok ba ka khakun ba kyrteng ka Shelby, kaba un sa ïashong kurim hadien katto katne sngi. Hadien kata u leit sha kata ka jaka trei tang ba u ïohsngew ba la weng noh ïa u na ka kam namar u la leh bha palat ïa ki customer. Kane ka long ka khubor sniew, ym tang namar ba un sa ïathoh bad u dang shu ïoh ïa i khun, hynrei namar ruh ba u Elliot u donkam ïa ka insurance ban pynïaid ïa ka jingsumar jong u para jong u uba don jingeh ha ka jingpyrkhat. Hadien kata u Elliot u leit ban peit ïa la u para ba kyrteng u Michael, uba sheptieng shibun ban ïohsngew ïa kane ka khubor. Bad haba um don shuh ka insurance ban siew ïa ka jingsumar ha ïing, yn phah noh ïa u Michael sha ka mental institution kaba u mon namar ka jingleh beijot jong ki briew ha kata ka jaka. Hadien kane u Elliot u leit ban ïakynduh ïa u kpa jong u ba kyrteng u Samson ban leit pan jingïarap, tang ba u shem ba u Samson u la duh lut ïa la ka pension bad u hap ban sah lang noh bad ki. Ha ka miet, u Michael u kyrpad ïa u Elliot ban shong kali lang ban leit sha dukan ban shim ïa ki dawai jong u. Bad haba dang ïaid, u Michael u kdew ba ka long kaba sngewphylla kumno u kpa jong ki u la kylla long briew sniew hadien ba u la sdang kamai kham bun ka pisa. Haba u la wan buh ïa u Michael, u Elliot u sangeh ha ki traffic light bad u sngewdom namar u ksain u her sawdong ka dur khmat jong u. Ki traffic light kim shym la kylla bad kynsan u ïoh ïa ka phone call na u number bym lah ban ithuh bad ka ringtone kaba um shym la jied. Ka sur bym lah ban ithuh ka phone ïa u da ka kyrteng ba pura bad ka pyntip ba la jied ïa u na ka bynta ka game show kaba kyrpang kaba lah ban pynïoh pisa shibun ïa u. Bad haba u Elliot u pyrshang ban kyntait, ka sur ka pyntip ba ka tip baroh shaphang ka jingim jong u, ba i mei jong u i la khlad noh ha ka jingjia accident haba u dang 9 snem, u don ka ram skul, ka ram credit card, bad u shem jingeh ban thiah. Ka sur ka tip ruh ba don u ksain hapoh ka kali bad ka ong ïa u Elliot ban pynïap ïa ka bad lada u lah un ïoh kum 1000 dollar. Ha ka jingsngewkhia u Elliot u pynïap ïa u ksain khlem slem. Katba kum ka jingkren u ïoh ka message ha la ka phone ba la thep lypa ïa ka pisa ha ka account jong u. U sngewkhia bad u mih noh na ka kali, la don mano re mano ba peit ïa u, hynrei um ïohi ïano ïano ruh. Ha kata ka por ka sur ka phone biang bad ka ai ïa u Elliot ka jingeh kaba bun ba lada un bam ïa u ksain ba la ïap na ka bynta ka pisa kaba long kumba 3622 dollar, kaba dei ruh ka ram jong ka Shelby ha ka credit card. Hadien ba la kut ka sur, ki traffic light ki la kylla long jyrngam bad u Elliot u la lah ban ïaid shakhmat. Katto katne minit hadien, u Elliot u la poi sha ïing bad u peit ïa ka bank account jong u ban pynshisha ba ka pisa ka la poi. Bad hadien kata u shim ïa u ksain ba la ïap bad bam ïa u. Mardor ka pisa ka poi ha la ka account. Ka sur ka phone biang bad ka pyntip ba tang la hapoh 36 kynta u Elliot u lah ban long u briew ba riewspah. U don sa 11 tylli ki jingleh ban pyndep bad ka dor jong ka pisa ka nang kiew katba u ïaid shakhmat ha ka game. Haba u la poi shaduh kaba kut un ïoh 6 million dollar. Hynrei lada u rem ha kano kano ka jingeh, ka game kan kut noh bad un duh ïa baroh ka pisa ba u la ïoh. Ka sur ka pyntip ruh ba don ki kyndon ba hap ban bud bad ka phah ïa u Elliot ban long marwei ban ïohsngew ïa ki. Te haba u ïohi ba ka Shelby ka la mih na ka kamra, u sdang ban ïaid kylleng sawdong ka ïing ban leit na ka, haduh ba u hap ban rieh hapoh kamra sum. Ki kyndon ki long kumne: lada u Elliot u pyntip ïa kane ka game shano shano, ne u pyrshang ban phone ïa ki nongpynïaid, ne u pyrshang ban pynwit ïa ka game, yn ñiew ïa kata kum ka jingrem. U Elliot un ñion ïa u number 1 ban pdiang ïa ka jingpynbeit. Bad ka sur ka phah ïa u ban rwai kumne: Ngan shad bad u jakoit ksiar ban pyndep ïa ka registration. Hadien kata ka sur ka ong ba ka jingeh kaba bud kan wan lashai bad ka phone ka kut noh. U Elliot u leit phai sha ka Shelby bad u ïathuh ïa ka ba u la pynkhreh ïa ka surprise ban lait na ka jingkylli jong ka. Ha ka sngi kaba bud u leit sha ka park bad ka Shelby bad ki kmie ki kpa jong ka. Hynrei um lah ban pynkylla ïa ka jingmut shaphang ka phone. Kynsan ka phone ka ring biang bad ka ai ïa u ka jingeh kaba bud ba u hap ban pynïam ïa i khynnah rit hapoh 5 minit ban ïoh ïa ka 5000 dollar. U Elliot u peit sha ka park bad u ïohi ïa ka khynnah rit kaba mareh. Kumta u ïeng hapdeng bad u pynsangeh ïa ka. U ong ïa ka ba ki kmie ki kpa jong ka kin ïeh ïa ka ha ka orphanage. Bad haba ka khynnah kam ngeit, u shu bthah ïa ka ban peit sha ki kmie ki kpa jong ka bad u ong ba ki kren shaphang kata hi myntan myntan. Ka khynnah rit ka sngewkhia bad ka la sdang ban ïam. Bad u Elliot u ïoh ka message ba la thep ïa ka pisa ha ka account jong u. Hadien kata u leit noh sha ki kynhun jong u ban ïarap ban lum ïa ki tiar. U leit shong ha ka kali bad ka Shelby bad ki phet noh na katei ka jaka. Ki kmie ki kpa jong ka khynnah rit ki beh ïa ki bad ka wang jaboh ïa ka kali jong ki. Bad hadien katto katne minit ki poi ha ïing mane ban leit shim noh ïa u Samson. Katba ka Shelby ka hap ban ïarap ïa u ban shong biang ha ka wheelchair, u Elliot u ïoh ïa ka phone kaba ai ïa u ka jingeh kaba thymmai. U hap ban thang ïa ka jingthaw ba la shna da ki khynnah ba matlah. Ha kata ka por ka Shelby ka don hapdeng ban ïarap ïa u Samson ha ka kamra sung. Bad ka hap ban sngap ïa ka jingkren tohmet jong u shaphang i khunlung bad ka jingïathoh. Hynrei kane kam pynsangeh ïa u ban kyrpad ïa ka ban ïarap ïa u ban khang ïa u chain patlun jong u. Ha kajuh ka por u Elliot u shim ïa ka jingshna bad u leit shadien ka ïing mane ha kaba u la thang ïa ka bad marmar ka pisa ka rung ha ka account. Hynrei u Elliot um lah ban pynsangeh ïa ka ding kaba sdang ban pur sha ka jaka mane blei. U pyrshang ban pynlip da ka fire extinguisher hynrei kam biang. Bad haba u la sdang tieng u mareh ban plie ïa ka alarm bad u wad ïa ka Shelby bad u Samson ban phet noh kloi. Habar u ïoh biang ka phone kaba ong ba lada u longshai u dei ban bud ïa u briew ba khlem don ïing uba don ha syndah surok. U Elliot u shu ïeh ïa ka Shelby bad u kpa jong u bad u khlem sngap ïa ka jingkylli bad ka jingsngeweh jong ka halor ka jingleh sngew phylla jong u. Ha ka thanat pulit ki kmie ki kpa jong ka khynnah rit ki dang ujor halor ka jingjia ha ka phang. Ha kajuh ka por u briew ba khlem don ïing u ujor bad don uwei u briew uba ai u ka ostrich bad 1000 dollar kum ka bai shim ïa ki sopti bad kawei ka shopping cart. Hynrei u briew ba khlem don ïing u shim ïa kata ka pisa bad u phet krad. Ka jingbatai ba la ai da kine ki arngut ka long shisha kajuh. Bad u detective Chilcote u sdang ban sngewkmen ban tip ïa kane ka jingjia. Khamtam haba u ïoh jingtip ba u juh hi u briew u la sdang ïa ka ding ha ka ïing mane. U Chilcote u pyntip ba un leit hi ban tohkit bad ha kajuh ka por uwei u ophisar u wanrah ïa kata ka ostrich kaba la kynrum kynram. Ha kajuh ka por u Elliot u la dep ban phong ïa ki sopti jong u briew ba khlem don ïing bad u la sdang ïa ka jingeh kaba hynriew kaba ïalam ïa u sha kawei ka ïing kaba rim. Na ka bynta ka 50,000 dollar u hap ban leit shim ïa u briew na kamra 6B ban ïalam ïa u ban dih coffee shuwa ka 4 baje janmiet. U Elliot u pyrkhat ba kane ka long kaba suk hynrei haba u leit hapoh kata ka building u lap ba u briew u la ïap hapoh ka bathtub. Ka sur ka phone bad ka batai ba u briew u la pynïap ïa lade. Hynrei kane kam dei ban pynsangeh ïa u Elliot. U Elliot uba kwah ban jop ïa ka game u synreit sen ha ka met jong u briew khnang ban tap ïa ka jingsma jong ka met kaba la sdang ban pyut. Hadien kata u tan ïa u briew shabar da ka kali khunlung jong u briew ba khlem don ïing bad u pynlong ïa u kum u briew uba dang im. Haba la poi ha ka jaka dih coffee u tap ïa ka khlieh jong u da ka tupia bad u sdang ban leh donbor sha ka waitress namar ba ka shim por ban shim ïa ka jingpan jong u. Sa tang shi minit ba sah ki pulit ki rung hapoh ka jaka dih coffee bad ki shong thik mar shadien u Elliot kaba pynlong ïa u ban sngewtieng. Ka waitress ka ai ïa ka coffee sha ki pulit nyngkong kaba pynlong ïa u Elliot ban shu tuh ïa ka pela coffee na bynta jong ki bad buh ha la ka miej shuwa ba ka por kan kut noh. Ka message ka poi ha ka phone jong u ka pynshisha ba la thep ïa ka pisa ha ka account jong u. Hynrei mynta ki pulit ki la kiew bitar. U Elliot u pan map bad u shu leit lang da kaba buh bun pisa ha la ka miej katba u pynpaw ba ki pulit ki la buh ka kiad hapoh ka coffee jong ki. Kane ka pynlong ïa ki pulit ban sangeh bad u Elliot u la ïoh lad ban phet noh. Ka phone ka wan biang na ka sur kaba pynpaw ba u nongpynïaid ka game u la sngewtynnat shisha ïa ka rukom leh jong u Elliot bad u ong ba u la ñiew ïa kane kum ka jingeh kaba hynñiew kaba la dem. Hynrei ka sur ka pyntip ruh ba ka company ka la dep weng ïa ka jingïarap insurance jong u Michael bad ka jingbishar ïa u ka la sdang. Ha kajuh ka por u Michael u ïaid marwei ha ka surok kaba dum bad u lap ba u nongñiah ka bus u deng ka mask. U Michael u shong shapoh bad ka bus ka ïaid noh. Ha ka jaka dih coffee ki pulit ki la ïoh ïa ka met bad u detective Chilcote u lap ïa ka card kaba la hap na ka wallet jong u Elliot haba u dang siew pisa. U ïohi ruh ïa u briew bym lah ithuh uba kyrteng u Volger uba dang kren bad ka waitress. Hynrei shuwa ba u Chilcote un ïoh ban kylli jingkylli u Volger u la jah noh. Ka waitress ka ïathuh ba u Volger u la kam ba u dei u nongthoh khubor bad u la ïeh ïa ka kot bad ka contact number jong u. U Chilcote u shim ïa kane ka kot bad u leit jngoh ïa u Volger ha ka trailer. Hynrei katba um pat ïoh ban kren bha u Volger u la mareh. U leit shapoh kawei ka gate bad u khang noh ïa ka. U Volger u kam ba ki pulit ki trei na bynta ki briew bad u bthah ïa u Chilcote ban pynïap noh ïa u Elliot. Hadien kata u leit noh. U Chilcote u bteng ban wad ha ka trailer bad u la lap ïa shibun ka jingtip shaphang kane ka game kaba la jia ha kylleng ka ri. U lap ruh ïa ka shap kaba ïadei bad kane ka kynhun ba shongshit. Ha ka liang jong u Elliot pat u dang don ha ka bus katba ka phone kaba bud ka wan biang. Ka sur ka bthah ïa u ban sei ïa ka library card jong u. Hynrei u Elliot um shem satia ïa ka ha ka wallet. Kane ka mut ba ki pulit ki la tip ïa u bad ki lah ban phah ïa u sha jel haduh 10 snem. Hynrei ka sur ka pynshisha ba lada u lah ban pyndep ïa ka game, yn pynduh noh ïa baroh ki kyndon pyrshah ïa u. Mynta ka miet, ka boss ka buh ïa u Elliot ha kawei ka motel bad u leit sha kamra kaba phra, kaba don ïa ka shap jong kane ka kynhun ha u shabi. Hapoh kamra, u shem ïa ka nurse bad uwei u briew ba kyrteng u John, uba tip ïa u. U John u long para klas ba sngew sarong bad u ju leh sniew ïa u Elliot ha skul. Ka nurse kaba don hangta ka sei ïa ka machine bad u Elliot, bad u Elliot u ïoh ïa ka sur kaba ong ba u dei ban ot noh ïa ka kti jong u John. U Elliot um kwah ban leh, hynrei u kylli ïa u John, bad ka jubab ka long ba u John un ïoh shibun ka pisa na kane ka jingjia. U Elliot u pynkhreh ban leh, hynrei ka nurse ka ai tang ka local anesthetic ïa u John, kaba mut ba u dang im bad un sngew ïa ka jingpang. U Elliot u khuslai bad um kwah ban leh, hynrei u John u sdang ban kren beiñ ïa u bad u pynkynmaw ïa ka jingjia mynshuwa, ba kynthup ruh ïa ka por ba u jung bad shoh ha kti u para jong u. Ha kaba kut, u Elliot u sngew bitar bad u ot ïa ka kti jong u John, kaba pynlong ïa u John ban pyrta ha ka jingpang bad ka snam ka hap kylleng ka kamra. Hadien kata, u Elliot u ïalam ïa u John sha hospital bad u aiti noh ïa la ka kti jong u ha ka nurse, bad hadien u la leit noh. Ha lynti, u shem ïa u para jong u John, uba u ruh u la ju leh sniew ïa u ha skul. U Elliot u shim ïa ka shuki bad u shoh ïa u haduh ba ka shuki ka la pra. Kynsan ka message ka poi ha phone jong u kaba pynshisha ba kane ka long ka challenge kaba khyndai. Ha kajuh ka por, ki pulit ki pynkhynra ïa ka ïing jong u Elliot ban wad ïa kano kano ka jingshai shaphang ka jaka kaba u la leit. Hadien katto katne kynta, u Elliot u poi sha ka jingpynkhreh ïa ka bamlang shuwa ka jingïathoh jong u. U ai khublei ïa baroh, hynrei u shong ha kyndong ban ap ïa ka phone. Ka sur ka wan biang bad ka pynbna ba ka challenge kaba 10 kan ai ïa u da ka 5 lak dollar. Ha ka por ba u Elliot u hap ban kren, ka sur ka bthah ïa u bad pynjot ïa ka kamra katba u dang rwai ïa ka jingrwai jong ka International Communist Anthem. U dei ban pynpra ïa kino kino ki tiar pynjot bad u hap ban jung ha ki syntiew. Ki kyntien jong ka jingrwai ki la don lypa ha ka pla jaket jong u. Katba u dang ap ban kren, ki pulit ki wan wad ïa u Michael bad ki kynnoh ba u la leh bieit ha surong. Ka kmie jong ka Shelby ka phah ïa baroh ki nongwan shawei. Katba u Elliot u sngewkhia ïa la u para namar u tip ba kane ka jingjia kan ïalam ïa u sha ka jaka kaba sniew. Ban pynkulmar ïa ki pulit, u Elliot u sdang da ka challenge bad u sdang ban pynpait ïa ki pela katba u dang rwai ïa ka jingrwai. U Michael u pyndonkam ïa kane ka kabu ban phet, katba u Elliot u shim ïa ka microphone stand ban pynpra ïa baroh ki tiar ha kamra. Bad u kawang ruh ïa ki kop tied sha ki pulit. Katba ki pulit ki pyrshang ban bat ïa u, u Elliot u pynphah bria ban pynkut ïa la ka jingim ba kin ym lah ban ktah ïa u. Hadien kata, u jung ïa ki syntiew bad u phet shabar ka ïing da kaba u pyndem ka shuki ban khang ïa ki pulit. Hynrei ka sur ka wan biang bad ka ong ba ka challenge kaba 11 ka long ba un hap ban shah kem ha ki pulit. Ym don lad shuh, te u hap ban weng noh ïa ka shuki bad shah bat ha ki pulit. Ha thanat, ki pulit ki pyrshang ban wad jingtip na u Elliot. U ïohi ïa ki kam runar kiba um shym la leh, kaba pynpaw ba don kiwei pat kiba la leh ïa kane ka game ruh. Ha kawei pat ka bynta, u Chilcote u shem lyngba ki khubor ba la thang ïa ka trailer jong u Wagler. U kwah ban kylli jingtip na u Elliot, hynrei u heh duh jong u um shah ïa u ban kylli. Haba la ïeh ïa u marwei, u Elliot u pynpra ïa ka bynta jong ka shuki. Bad haba u pulit u wan, u pyndonkam ïa ka bynta jong ka shuki bad pynbor ïa u pulit ban ai ïa ka pistol. U mang ïa u pulit da ka pistol bad u dawa ïa ka phone jong u. Ki pulit ki la pynkhreh ïa ka plan ban bat ïa u, hynrei u Elliot u phet sha kawei pat ka kamra bad u khang ïa ka jingkhang. Bad ha kajuh ka por, u ïoh ïa ka challenge kaba bun. Ka sur ka pynthikna ba don uwei pat uba lehkai ïa kane ka game. Bad lada uta u pynkut ïa ki khatlai tylli ki challenge shuwa ïa u, un ïoh ïa ka khun snam katba u Elliot un leit sha jel. Katba u Elliot u dang pan jingshai, u pulit u pyndonkam ïa ka lad ban pyrshang ban shim biang ïa la ka pistol. Hynrei u Elliot u kynriah bakla bad u kum sian, kaba pynmynsaw ïa ka kjat jong u pulit. Ki pulit ba dang shabar ki pynkhreh ban pynpra ïa ka jingkhang. Hynrei u Elliot u shim ïa ka shuki bad u mih na ka jingkhang ïing. U hap ha ka jaka ba rit bad ka phone jong u ruh ka la hap. U pyrkhat ban shim biang ïa ka, hynrei u Chilcote u don ha ka jingkhang ïit bad u pyrta ïa u. Haba u ïohi ba dang don shuh shuh ki pulit ba wan, u hap ban phet noh. Katto katne minit hadien, u Elliot u tuh ïa ka phone na uwei u briew ha surong bad u bat ïa u da kaba ong ba u tip ba don ba peit ïa u. Bad kin phone ha kane ka phone thymmai, hynrei ym don satia ba phone ïa u. Ha kata ka por, kawei ka kynthei ka ïaid bad u pyrkhat ba ka dei ruh ka bynta jong ka game. Kumta u bud ïa ka shaduh sha ïing. U pyrshang ban leh torti ïa ka, hynrei hadien katto katne kynta, u Elliot u la sngewthuh ba kane ka kynthei kam don bynta bad u ban map na ka. Hynrei hadien kata, ka kynthei ka la kylla khmat bad ka leit shabar. Ha kaba ka bthah ïa u Elliot ban repair ïa u tyllai thap jaiñ. U Elliot u leh kumta bad ha kajuh ka por u ïoh ïa ka message ba u la dep ïa ka challenge kaba 12 bad u ïoh 1 million tyngka. Ha kata ka por ki kynhun ñiah bike ki wan lyngba kane ka jaka bad u Elliot u ïohi ba u tyllai thap jaiñ u ïaid na shi lynter ïa ka surong kaba lah ban pynïap ïa ki nongñiah bike lada ki ïaid lyngba jong u. U Elliot u kynriah noh ïa u bad ki nongñiah bike ki ïaid da kaba shngaiñ. Ki peit ha la ka phone jong ki ban pynthikna ba ki la dep ïa ka challenge. Hynrei ha ka jingjngai u Elliot u ïohi ïa uwei pat u nongïaleh ha kane ka game, uba buh sa uwei pat u tyllai kaba lah ban pynïap ïa ki nongñiah bike haba ki wan phai biang. U Elliot u pyrshang ban ïathuh ïa ki hynrei ym don ba sngap ïa u. Bad haba ki nongñiah bike ki wan phai ban leh ïa ka challenge kaba bud, ki shah bat bad ki la ïap lut baroh. Haba ïohi ïa kane, u Elliot u la sdang ban ïam katba u shim ïa ka phone kaba ring na pla jong uwei na ki nongñiah bike. Ka sur ka ai jingïaroh ïa u Elliot halor ka 1 million tyngka ba u la ïoh bad ka sdang ban pule ïa ki jingkylli na ki nongpeit. Hynrei u Elliot u bret noh ïa ka phone bad pynbna ba um kwah shuh ban ïaid shakhmat ha kane ka game. Ha kajuh ka por u Chilcote u lap noh ïa u Wagler ha ka bar bad u ther ïa u ban ïathuh lada um kwah ban shah kem. U Wagler u pynpaw ïa ka jingwad bniah jong u bad u batai ïa ki kyndon jong ka game, ha kaba u la pynpaw ba ka lok jong u ruh ka la ïaleh ha kane ka game, hynrei ka la ïap hadien ba ka la bam ïa la u kynhun jong ka. Naduh kata ka por u Wagler u la pyrshang ban wad ïa ki nongpynïaid ka game, hynrei um shym la ïoh jingtim. U pyntip ruh ba shibun ki jingjia kiba pawnam ha ka history kum ka jingpynïap ïa u Kennedy ki dei shaphang kane ka game kaba la sdang da ki phew snem mynshuwa. U Wagler u pynshai ba ka challenge kaba khatduh, kata kaba khatlai, ka lam beit kumjuh. U nongïaleh u hap ban pynïap ïa uwei na la ka ïing ka sem. Ha kajuh ka por u Elliot u dang ïaid ha surok haba u ïohsngew ïa ka phone da ka ringtone jong kajuh ka sur. U sdang ban wad ïa ka hapdeng ki briew bad u ïohi ïa uwei u briew uba pyrshang ban phet. Kumta u bud ïa u shaduh sha ka park. Haba u Elliot u dang bud, uwei pat u nongïaleh u start ïa ka trok ice cream bad u pyrshang ban pynïap ïa u Elliot. Hynrei u Elliot u lah ban lait na kane bad ka trok ka phet noh. U Elliot u rung ha kawei ka kali ban bud ïa ka trok bad hapoh ka glove compartment u ïoh ïa ka phone ba la ap lypa ïa u. Ka sur ka pynkynmaw biang ïa u Elliot ba ka jingpyrshang ban khanglad ïa uwei pat u nongïaleh ka long pyrshah ïa ki kyndon bad ka pyrshang ban batai ïa ka challenge kaba khatduh. Hynrei u Elliot u bret noh ïa ka phone shabar ka kali. Ha kaba kut ka trok ka sangeh ha ïing jong u kpa u Elliot bad u Elliot u jaw ummat haba u ïohi ïa kane. U Elliot u phet shapoh ka ïing bad u lap ïa u Samson uba shong kmen ha ka jingbam. Hynrei ha kawei pat ka kamra u ïohsngew ïa ka jingsawa na ka kamra sum bad haba u peit u shem ba u dei u Michael. U Elliot u sngewsih shikatdei eh haba u sngewthuh ba naduh mynshuwa u Michael ruh u dei uwei na ki nongïalehkai ha kane ka game. Bad mynta ki tip noh ba ka challenge kaba khatduh ka long ban pynïap ïa uwei na ka ïing ka sem jong ki. U Michael u don ka tiar kaba u la buhrieh ha ka pla jong u bad mynta u la pynkhreh ban pynïap ïa u Samson kum ka jingsneng halor jingshah shoh jong ki ha ki por ki dang khynnah. Hynrei u Elliot u pyrshang ban pynsangeh ïa u bad ka jingjia ka kylla long ka jingïakren kaba kyllaiñ. Hynrei u Samson u pynsangeh ïa ki da ka jingpynpaw kaba heh. U la ong ba ha ki snem barim u la ïalehkai ïa kane ka game bad u la pynïap ïa la kata ka bad jop. U la im naduh kata ka por ha ka jingsngewsih kaba khraw halor ka jingleh pop jong u. Bad dei na kata ka daw ba u kylla long u briew ba im ha ka jynjar bad ka jingbymhun. Haba u Elliot u ïohsngew ïa kane u sngew shyrkhei bad u la kiew ka jingbitar. Kumta u sei ïa ka suloi u pulit bad u bthah ïa Michael ban leit shong pat ha kawei ka kamra. Haba u Elliot u pynkhreh ban siat, u Samson u pyntip ïa u ba um kwah ban ïohi ïa la u khun ba un shah khring ha kane ka game kumba u la long. Bad hadien kata u shim ïa ka tari bad u pynïap ïa lade hi, kaba pynlong ba u Elliot un ym ïoh jop ha kane ka game. Mynta u Michael u la tieng namar ba u mut ba u Elliot un pynïap ïa u ha ka jaka jong u kpa. Te u pyrshang ban jan sha ka pla jong u da kaba ong ba u kwah tang ban shim ïa ki dawai jong u. Hynrei u Elliot u sngewthuh bakla, u kynmaw ba u Michael u pyrshang ban pynïap ïa u, kumta u panic bad u siat ïa u Michael shuwa. U Elliot u sngew rem jur ïa kaei kaba u la leh bad u mareh sha u para jong u. Ha kaba kut u Michael u kam ba u kwah tang ban jop ei ei ha la ka jingim. Bad hadien kata u sei ïa ka tari bad dung ïa u Elliot. U Elliot u pyrshang ban kynriah hynrei u Michael u jam sha u bad u bteng ban dung ïa u haduh ba u la khlad noh. Ka phone jong u Michael ka ring ïa ka sur ka jingjop hynrei ka pynbna ruh ba u la duh lut ïa ka pisa. Bad ka pyntip ba u Elliot mynta u la long u nongjop. Ha kajuh ka por u Chilcote u plie ïa ka trok jong u da u shabi uba don ïa ka shap jong ka game, kaba mut ba u trei na ka bynta jong ki nongpynïaid kane ka game. U Chilcote u la pynïap ïa u Wagler namar ba u tip shibun eh bad mynta u la thang lut ïa ki jingwad bniah jong u. Hadien kata u leit sha ka kamra jong u Samson ban thang ïa ki met ïap. Hynrei u shah kem ha u Elliot. U Chilcote u pynshai ba u Elliot um donkam ban tieng namar ka kam jong u ka long tang ban pynjah ïa ki kam runar bad ïa ki sakhi. Hynrei u Elliot u kwah shim kput, kumta u siat beit ïa u Chilcote ha kata ka por. Kane ka jingpynïap ka pynduh ïa ka jingjop jong u Elliot bad u duh noh shiphang ïa ki 5 million tyngka ba u la ïoh lypa. Hadien katto katne u Elliot u phone ïa ka Shelby ban tip la ka long shngaiñ ne em. Ka Shelby ka ong ba don u briew ba phone ïa ka bad u bthah ïa ka ban bam ïa u ksain. Hynrei ka la kyntait ban leh kumta. Kumta u Elliot u shong thait bad u pynhiar mynsiem ha ka jingkmen. Subscribe na ka bynta kiwei pat ki video kum kine. Khublei shibun.